Ka jingpule na ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 31 haduh 45. Ko Syiem Kynrad, ha ka jingphohsniew jong phi phi la ïohi ba ïeng ha khmat jong phi kawei ka kynja dur saiñ kaba khraw, kaba phyrnai haduh katta katta, bad kaba itriem ban peit. La thaw ïa ka khlieh jong ka da ka ksiar ba nylla tam, ïa ka shadem bad ki ksang kti la thaw da ka rupa, ïa ki syngkai bad ïa ka skhem da ka rnong, ki pung kjat jong ka ki long da u nar, bad ki kjat ki la long shiteng nar shiteng duh byrthah. Katba phi dang peit ïa ka, uwei u maw uba heh u la sloit hi na riat khlem da don ba ktah mano mano. U la pakhu ïa kata ka dur saiñ na ki kjat kiba da u nar bad ka duh byrthah, bad u la pynpra lyngkhot lyngkhai ïa ki. Mar kumta u nar, ka duh byrthah, ka rnong, ka rupa bad ka ksiar ki la lwet pom, bad ki la kylla kum u pumpum halor ka kyntem ha ka por lyiur. Ka lyer ka la rong bak ïa u baroh khlem da ïehnoh dak ei ei. Hynrei uta u maw u la kylla heh kat u lum bah uba la dap baroh shi pyrthei. Kane kata ka jingphohsniew. Mynta ngan ïathuh ha u Syiem Kynrad ka mut aïu. Ko Syiem Kynrad, phi long u syiem uba khraw tam na ki para syiem baroh. Uta U Blei jong ka bneng u la pynlong syiem ïa phi, bad u la ai ha phi ka bor, ka jingkhlaiñ bad ka burom. U la pynlong ïa phi u nongbishar jong ka pyrthei, ba shong briew bad jong ki mrad bad ki sim baroh. Phi long ka khlieh kaba da ka ksiar. Hadien jong phi yn don kawei pat ka hima, ka bym heh kum ka jong phi, bad hadien kata yn don ka hima ba lai, kaba da ka rnong, kaban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Nangta yn don sa ka hima ba saw, kaba khlaiñ kat u nar, thik kumba u nar u pynphret bad u tylliat naphang, kane kan sa pynlwet bad kan sa ïuh roit ïa ki hima baroh kiba mynshuwa. Phi la ïohi ruh ba ki kjat bad ki shympriah kti ki la long shiteng duh byrthah bad shiteng nar. Kane ka mut kan sa long ka hima ba ïapait. Kan don katto katne ka bor nar, namar ba ïa u nar la khleh lang bad ka duh byrthah. Ki shympriah kjat shiteng nar bad shiteng duh byrthah, ki mut ba kata ka hima kan long kaba khlaiñ, hynrei kaba jem ban shah khñiot. Phi la ïohi ruh ba ïa u nar la khleh lang bad ka duh byrthah. Ki nongsynshar jong kata ka hima kin ïa pyrshang ban pynlong kawei ïa ki ïing kur jong ki da ka jingïapoi kha poi man khleh, hynrei kin ym lah kumba ïa u nar ym lah ban ïamilai lang bad ka duh byrthah. Ha ka por ba kito ki syiem ki synshar, uta U Blei jong ka bneng un sa seng kawei ka hima kaban ym don jingkut. Ïa kata ka hima yn ym lah ban jop lano lano, hynrei ma ka kan sa pynjot thiaw ïa kito kiwei pat ki hima baroh, bad nangta kan sa neh junom. Phi la ïohi kumno u maw u la sloit na riat khlem da ktah mano mano, bad kumno u la pakhu ïa ka dur saiñ kaba da u nar, da ka rnong, da ka duh byrthah, da ka rupa bad da ka ksiar. U Blei bakhraw u ïathuh ïa u Syiem Kynrad aïu kan sa jia hadien habud. Nga la ïathuh ïa phi thik kumba phi la phohsniew, bad nga la batai ha phi ïa ka jingmut ba shisha jong ka. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 57 haduh 61. To kyrkhu ïa U Trai, phi ki jingthaw baroh jong U Trai. To ïaroh pyndon burom ïa u junom. To kyrkhu ïa U Trai, phi ki bneng. To ïaroh pyndon burom ïa u junom. To kyrkhu ïa U Trai, phi ki angel jong U Trai. To ïaroh pyndon burom ïa u junom. To kyrkhu ïa U Trai, phi ki um baroh halor ki bneng. To ïaroh pyndon burom ïa u junom. To kyrkhu ïa U Trai, phi ki bor baroh. To ïaroh pyndon burom ïa u junom. Ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 21, ka dkhot 5 haduh 11. Katto katne ngut na ki ki la ïakren shaphang ka templ ba la pynitynnad da ki maw ba kynsai bad ki jingai sngewbha ba la tyrwa ha U Blei. U Jisu u la ong, katne phi ïohi. Hynrei ka sngi kan poi haba yn ym shah wat uwei u maw halor uwei pat, yn sa pyntwa ïa baroh. Ko nonghikai, ki la kylli, lano kane kan urlong, bad kan don ka dak ka shin aïu haba kan sdang ban jia? U Jisu u la ong, to sumar wat shah pynbieit. Naba bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, nga dei uta, bad ka ïa ka la poi. Hei wat bud ïa ki, wat sheptieng haba phi ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingkhih win, kum kine kiei kiei ki dei ban jia shuwa, hynrei kam mut ba ka jingkut ka la jan. Nangta u la pynbud, kawei ka ri kan ïaleh ïa kawei pat ka ri, kawei ka hima kan ïaleh ïa kawei pat ka hima. Yn don ki jumai kiba shyrkhei, ki nemsniew bad ki khlam kylleng sawdong. Yn don kiei kiei kiba sngewtriem bad ki dak ba itieng ha suiñ bneng. Ka Gospel jong U Trai.